College pun vibro season pan te kane kali ka result jong ka Ayush is Khazil ka pun thup lang jong ka 50 bedet ka be po sora makidon ki ba kim tip te kal ade lang haju hi bat jong ka sora te kadon ka jing bakala ka tu ka result ka pen mi nikong pa jong ki female staff ke mi bat kidon ru ka jing bakala hang tai te kila pen mi da ka we ka ba thamai ka ba la pen be te sa pe ma phi na tu bas dang du bakut have day kane result ya ki keteng jong candidate selected date of interview kum ta ter dengan pulishu sesuai hi baro ya ki keteng jong ki ba sya select wat ki ba shortlisted kidon ki selected candidate kidon shortlisted candidate ba da tarik ban verify rule ada bai te sa check hi we pay we